Ka Dorbar ki Khasi San Shnong hynnin ka sngi ka 31 tarik u Jymmang ka la pynhap pyrda noh ïa ka lympung ïalehkai football ki samla jong ki san tylli ki shnong hapdeng ka Mawtnum pyrshah ïa ka Umjyrsi ha madan ïalehkai ka shnong Mawtnum. Ïa katei ka lympung la wan ban pynhap pyrda noh da u Bah Pynïaid Sing Syiem, CEM ka KHADC kum u kongsan, ha ka jingïadon lang ka Kong Magdalene S Mawlong, MDC ka Umsning, u Bah B B Makdoh, Chairman ka Synjuk ki Rangbah Shnong Ri Bhoi District, u Bah C B Syiem, Chairman ka Dorbar ki San Shnong, u Bah Bathok Nongmali, Rangbah Shnong ka Mawtnum, u Bah Ferdinand Kharkhamni, President KSU North Khasi Hills District, bad kiwei kiwei ki riew rangbah. Haba phai sha ka jingïakhun final ha katei ka sngi, ka Umjyrsi ka la ïoh ban rah ïa ka nam lahduh hadien ba ka la lah ban pynlem noh ïa ka Mawtnum da 5 la 4 gol lyngba ka tie breaker, bad la sam ruh ïa ki khusnam sha ki nongjop bad ki barim ha ka jingïakhun final ryngkat ki khusnam shimet. Na ka liang ka Dorbar ki Khasi San Shnong hapoh ka jingïalam jong u Bah C B Syiem kum u Chairman, ki la pynsngew ha khmat u CEM ka KHADC u Bah Pynïaid Sing Syiem ba ka jingthmu jong ki ban pynlong ïa katei ka lympung ïalehkai football ka long ban wanrah ïa ka jingïatylli, namar kum ki khun ki hajar jong ki san tylli ki shnong ba kynthup ïa ka Mawtnum, Umjyrsi, Ïew Mawlong, Umbuda bad Mawphrew, kiba dei ki shnong Khasi ban ïoh noh ïa ka jinglaitluid ba pura na ka Raid Marngar bad ka Hima Mylliem, bad ban pynïoh noh da ka ilaka kaba pura, namar ba u Syiem Mylliem u la buh ïa ki khun ki hajar hapoh u Syiem Rayot, kiba dei na ka jaitbynriew Bhong kiba buhai shnong ha Marngar. Bad dei naduh u snem 2007 la seng ïa katei ka Dorbar ki Khasi ban pynïoh da ka raid kaba pura. Pass, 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 pass. Ui, tui, tui. Tang apa? Oh, aja. Ka jingailad u chairman jong kane ka program, nga ïoh ka lad ban kren ha ka kyrteng jong ka Dorbar ki Khasi San Shnong. Kata Mawphrew, Umbuda, Ïew Mawlong, Umjyrsi, Mawtnum. Ki lok kiba ïeit ki jong ngi kiba thrang dik dik ban ïoh kaba kum kane ka sngi. Bad shisha ngi la ïoh u simpah simsong jong ka Ri Khasi Bhoi jong ngi, uba dei peit dei khmih ïa ka jingpynbit pynbiang ka riti ka dustur, ka roi ka par, ka bha ka miat jong u paid bynriew Khasi Bhoi jong ngi, kata i Bah Pynïaid Sing Syiem. Ngi sngewkmen ba u Chief Executive Member jong ka KHADC i la lah ban pynlait ka por kaba kyrpang na bynta jong ngi ki san shnong, kaba ngi la angnud la 21 snem ban jia kum kane ka sngi. Te ngi kiba dei ki Garo, ki Khasi, kiba la shah ban pynïaid ha kiwei pat ka ktien ka thylliej ruh ym ïapei, riti dustur ruh ym ïadei na dong sha dong. Te ma i ong kata ka por, imat ka bha palat para. Tang ba i, namar ba ka la jan palat ka election, ïoh ka thut noh ka jingïaid lynti, ka ïakren khana, ka ïaplan, ïapyrkhat, ïapyrdaiñ, la pruid dap snem 2003. Ha kata ka por ngi don hynriew shnong. Bad kawei na kita ka dei ka Pahamsning, baroh ngi ïa tip. Te mar syn sdang ïaid hadien jong ka election MDC, ngi la lah ban confirm san tylli ki shnong. Bad kata kawei ka shnong kaba hap hapoh ka Hima Mylliem, ka Pahamsning, ka la leit shapoh ka Raid Nongkhrah. Ym don jingujor, ym don jingkren ei ei, ka la neh sah haduh mynta bad ka Raid Nongkhrah. Kata ka dei ka khubor kaba ngi tip lut baroh ki san shnong. Te simpah simsong ba ïeit jong ngi, CEM ba don burom jong ngi kane ka por, ki paralok ki rangbah ba don kti lang, kiba ha kti ha kjat, kiba ïasngew ïahap ïa kane ka jingïaid lynti ki jong ngi, i Bah B B Makdoh, i Bah Ferdinand Kharkamni bad i Bah Donkupar Sumer, kiba ju synran bad ngi man ka por, ngeit skhem ba phin ïa kubur ïa kane ka jingïaid lynti jong ngi ba naduh u snem 2007 la long doh long snam ka JAC. Ngim ju kwah ban pyni ïa ka wait ka stieh, ban ïaleh pyrshah, ban ïakhih da ka thma banno banno kum ki briew kiba stad ha ka jingïalam jong i Babu J W Lapang bad i Bah Lurshai Wahlang, iba tip bha ïa ka aiñ, ngi la ïaid jai jai. Da kaba leit kyrpad leit ong ba ko Pa Im, la thaw ma Nick Syiem. Kumba phi la tip, ki khun ki hajar jong phi ki don ha ka them Ri Bhoi. To ai lem ïa ka bor ba ngin ïoh ban ïalong lang kumba ïalong kiwei ha kito ki por. Ma i kloi lan i la phah wut wut ban phah leit inspection, ban leit jurip ha ki shnong ki thaw. Teng kreng ki don ki kot ki sla haduh mynta, CEM ba don burom jong ngi, ki kot ki sla ba ngi la submit bad kane ka jingpynkynmaw ïa phi. Khnang ba phi ka jingïaid lynti kaba jai jai ka jong ngi. Bad ngi da kren naduh katta katta u snem 2010, la kular ngi la ïa ap paidbah ban ïoh ïa ka right hapoh ka hima Mylliem. Khlem da kheiñ ba ngin ong u Mylliem naduh na Shillong, ngi shaduh sha Bhoi ngim kwah. Em. Hynrei ngi bud ïa ka riti dustur. Hynrei phi sngewsih, CEM ba don burom jong ngi bad ki riew rangbah, ha u 2010 la leh beiñ, la kheiñ dew thala ïa ka juban lak ba ki la khlei ha khmat jong ngi, ngi la ïa ap. Hynrei khlem ïoh lad, khlem ïoh lad ban pyndep ïa kata ka kam ka jong ngi. Pa Im, la thaw i ba la pynbeit ha kata ka por ban ai noh ka right ha kata ka por, ngi la ïa kmen, ngi la ïa risa. Hynrei phi sngewsih, ka kut noh tang ha ki jingphohsniew kaba ym lah ban pdiang ïa ngi ki khun ka hajar hana hap aiti ha ki rayot. Kata ka dei ka jingïaid lynti kaba pynpang ïa ka dohnud jong ki longkmie, jong ki longkpa bad ki khun samla ki jong ngi. Leh niam lehse ka raid synshar jong ka raid Marngar hapoh ka hima Mylliem. Hynrei haba ngi sngap pat ïa ki khana pateng kiba u longshuwa manshuwa u la seng la dang ïa kine ki dong ki shnong ha kane ka jaka, ngi sngew ba ka don ka jinglong kyrpang ha kine ki san tylli ki shnong. Te kane ka jinglong kyrpang ngi sngewthuh ba la hikai da u longshuwa ïa ngi, bad haduh ba kine ki nongïalam kiba kham mynshuwa ki la sdang ban pruid dak ban lam lynti ïa ki khun ki hajar ki paidbah nongshong shnong ha kine ki san tylli ki shnong. Hynrei ngi sngewthuh kam dei kaba suk, hooid ka jingpyrshang ki la don, bad ngi ngeit skhem haduh kane ka kynti kaba mynta ruh na ka liang jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ngi kwah ban pynbeit ryntih, ngi kwah ban nang pynskhem, ban nang pynkhlaiñ ïa kita ki riti dustur kiba phi long kyrpang, kiba u longshuwa manshuwa u la hikai ïa ngi. Te ïa kane nga sngew ban pyntip ha phi kum ki nongshong shnong ba ka Executive Committee jong ka District Council mynta ngi don ïa ka jingïatreilang hapdeng baroh ki MDC ban wanrah ka jingkhlaiñ ha ka synshar ka khadar tynrai kaba ngi don. Hapoh jong ka Sixth Schedule ba la ai bor ïa ngi lyngba ka Constitution ha ka Article 244(2), ngi la ïoh ïa ka bor kaba kyrpang ban thaw ïa ki aiñ, kaba kham kyrpang ruh ban pynskhem ïa kita ki riti dustur kiba la don, ba la hikai ha ngi. Lada ka long ha ka synshar khadar, kumba long mynta ngi ïoh ïa ka United Khasi Jaintia Hills Appointment and Succession of Chief and Headman Act 1959. Bad lyngba kane ka aiñ ba la ïoh naduh u snem 1959, naduh ba ngi la ïoh District Council ha u snem 1952, ka dei kane ka aiñ kaba la kdup ha kaba ïadei bad ka synshar khadar hangne hapoh Ri Khasi hi baroh kawei. Te ngi sngewthuh ba ka kam kaba khia bad ka kam kaba donkam bha haba ngi sngap bad ngi ïohsngew ïa ka jingpynshai na kine ki rangbah jong kine ki san shnong. Te na ka liang jong ngi, ngi la shim khia ïa kane ka kam bad kumjuh ruh la ïoh pdiang mynta kane ka sngi ïa kane ka memorandum kaba la ai ha ngi lyngba u secretary jong ka dorbar bad ka kynhun hi baroh kawei. Bad halor kane, lehse kan ym biang ïa nga ban kren lut baroh ha kane ka rynsan kaba ngi wan ban sakhi ïa ka jingïalehkai football. Hynrei ngin shim khia ban lah ban pyndep ha kane ka samoi treikam kaba ngi dang sah sa katto katne bnai haba ïadei bad kane ka kam. Nga sngew lada ngi lah ban pyndep ïa kane ka kam, na ka bynta kane ka jingdawa jong ka dorbar ki Khasi san shnong kan urlong, kan seisoh. Nga tharai la kham bun paidbah ban pyndap ïa kane ka madan ha kata ka sngi. Nga tharai phin ïa mynjur ïa kata, ba ha kata ka sngi kaba ngin ithuh ïa phi, nga tharai ngin hap pyndap ïa kane ka madan lada phi mynjur ïa kata. Te ngin ïohi ïa ka jingïalong tylli ka jong phi baroh ki nongshong shnong kiba long ki khun ki hajar jong kine ki san tylli ki shnong, ba ngin pyni ïa ka jingïalong tylli, ka jingïaieit, jingïalong kawei. Namar ha ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi, ngi donkam palat mynta ïa ka jingtylli, ym ïa ka jingïapra ha la ki jong ki jong ki bynta. Hynrei ngin long kiba ïatylli, namar ka jingtylli ka long ka bor. Lyngba kane ka jingïakhun ka jong phi ha kane ka final football second half kaba ngin sakhi, ngeit skhem ba baroh artylli phin pyni ka sap ba phi don. Bad nga sngew ba ka kam football lane ka kam sports mynta kam dei shuh tang ka kam ïalehkai, ka la dei ka kam shisha. Namar ba bun ki samla Khasi kiba U Blei u la ai sap, lada ka long kano kano ka sporting activities kaba ki don, ha kano kano ka bynta kaba ki don, nga i ba ki la nang kiew.